Ka JN Suzuki Maublay, lembat ki wei ki branch ki badan hajowai, ICAR, Maulai bat Mairang, ki ay ki scheme bapher kum ka free helmet, cash discount ka basan hajar tingka, rider jacket ka bah nyo hajar tingka, khatsan persen ka discount haki accessories, ka exchange offer haki nugi model, EMI bat finance da ka down payment bat ka sut ka barit. Sarkar jela kala rai ban penlong ya kalumpung yelekai Meghalaya Games Hanong Batura West Garo Hills District. Ya kani la pentip do Menteri Rangba ka jela u Konrad ke Sangma ha kejing ya keren bat kilat patai kubor. U Menteri Rangba ulai tu ba shen ke sarkar kan syong jing ya lang biang ban perkhat kumno ban penbiang ya baro kejing don kam nado ke Jakasa kinong yelekai ka boarding ki bor pahara ka bam ka di bat ki wei pat ki jingdon kam ka Meghalaya Upper Primary School Teachers Association kan sapelong ya ka lumpung ba jong kinong hikai school upper primary ha ka shnong Mukhla West Giant Hills District ha ka santarik unopra arjar arpulai ka ban sedang ha ka por khatway bejimen step u president jong gani ka seng kinong hikai u Babu Kenneth Shadap ulai itu bau menteri ketanat pulih putih jong ke sarkar u rakam sangma un salong u kongsan hagani kesengi rengkat ke jingdon lang jong u advisor jong ketanat pulih putih u ba Himalaya Muktan Shangpliang bat kinong hikai jong ki school upper primary na rilom Khasi Jaintia bat na rilom Garo. Ketanat pulih putih jong ke sarkar jela kalalap bagi dan omduna ya ki khatsan na ke shispa ki school rengai harilom Khasi Jaintia bat Garo. Ya kani layatu da President jongka Meghalaya Upper Primary School Teachers Association u Babu Kenneth Shadap haka jingi keren bat kilat pasai kubor haka laipu tarik unai wing arajar arpulai. Kani kalongkat kum ke jingyo jing tip jong u naki officer jongka tanat pulih putih ki badang pelong ya ke jing tokit ke babniak ban lap ya ke jing don jongki school rengai hapok ke jela barok kawai. Kashnong mula meliang ke bahap hapo East Giant Hills District. Kadai ke wei na kishnong bapau bahap hapo ke jela bar hakikat tu kat ni ki benta jong ke ni keri India na ke jingkhu jong ka bar khamtam ki jing peneriam penbaik haka ayom Christmas. Kani kishnong kalayok ban pediang ya ka khusnam Icon SWMCE Excellence Award 2023 haka 13th International Conference on Sustainable Waste Management and Circular Economy and IPLA Global Forum 2023 kapalalong hasorba Mumbai haka arfkundai terik mentau naiwing arjar arfulai. Ka sarkar jela kalabtha ya ka National Highway Infrastructure Development Corporation Limited ban maramat shwa shipor ya ki benta balas new syabapalat jong ka surok Shalong Dauki. Menteri Rangba ka jela u Konrad ke Sangma habaya keren bat kilat pasai kubor hadin balawai ke jingelang perkhat kam jong ka sarkar ulaong bagidon kattu kat ni ki benta jong ka surok ki balas new haduk kata-kata bat dai halor ka ni ka daw bagi sarkar kala rai ban pak maramat no ya ka benta jong ka surok haka phase 4 lanika fourth sector kabala janpoi artat haka shnong dauki ka sarkar jela kala bu thong ban shna haduk shilak saupo hajar teli ki yeng na ka benta ki long yeng ki beduk haka jela lengba ka pradhan mantri awas yojana. Ya kani la pentip do Menteri Rangba ka jelau Konrad Kongkal Sangma habai keren bat kilat pasai kubor hadin balawai ke jingelang perkhat kam jong sarkar ka balalong haka arfkundai terik unai wing arjar arfulai. Ulai tu bahagi sausnem baladep ka sarkar kalashna kumba saupo hajar lani sanpo hajar teligi yeng bat na ka bentau snem arjar arfulai arjar arfusau labu thong ban shna hadu shilak saupo hajar teligi yeng na ka benta ki beduk. Halor ke jing betha jong ka High Court ya ka sarkar jela bantau ya ki rule na ka benta ka scientific mining. U Menteri Rangba ka jela Konrad Sangma ulapan sngo bagi don shibun ki an ki bahap ban bor renti badai halor kini na ka liang jong ka sarkar kme kala ai ka jing menjur ya ki sauteli ki mining plan ya ka baladep ban penmi. Halor ke jing ti dewyong bean Konrad ulapan pau ba ka sarkar kala persyang ban telakam Nrai ulaong bakam long kapasok halor kani kebenta namar baki pajba ki shania ya ka yok ka kot jong ki hau dowyong.
Halor ke jinglet khanra ki pulit ya ki jaka babu ya ki umpniang balato pek dagi mafia petrol hasiteng lenti. Menteri ramba ke jelau la yatu baula yo ya ke jing ujor nagi try petrol pom halor ke jing poi duna ki umpniang. Ula ong bakat kum ke jing ujor jong ki try petrol pom la penlong ya ke jing toket bat nakaliang jong ki pulit kim shan la le tomet yano henrei ka deitang ke jing yalam bakla. Menteri ramba ke jelau Konrad K. Sangma haka arf kandai tarik unai wing arhajar arfulai ulalek man sakhi ya ke jing Yakob Yakura jong ka 7th Elite Men's National Boxing Championship kepadang ya Syakhamat Hamadan Sai Nehu. Kani ke Elite Men's National Boxing Championship kebahnyo kala sedang nado ke arfsan tarik mentau benai nai wing kaba on pun kot haka shi tarik benai nopra arhajar arfulai. Ka Khasi Students Union North Khasi Hills District haka arphundai tarik unai weng arjar arpulai kalapan kenmau biang ya ke sorkar jela bakadai ban pentri kambiang ya ke jaka pelang umpniang lani ke Petroleum Storage Depot ka badan ha umyam Ribhoi District ya ke balakhang kerdep naru usnem arjar shipho. Kani ke jing dawa jong ke seng kalong hadien ke jing berngem jong ke North East Petroleum Mazdur Union ban sange penpoi umpniang syaka jela Meghalaya hagini gi hindiat sengi hadin bakalami ke jing keno bakadon ke jing pendik daki pulit jong ke jela Meghalaya. Ka New Trap Youth Council kala lek ban yakendu yo menteri sarkar bapek ya ketenat social welfare ubak poleng do ban penpau ke jing persya halor ke jing yo sernot schedule tribe jong ki kentai bar jela. Habaya keren bat kilat pathai kubor hadin baladak pen yakendu yo ubak poleng do Social Cultural Secretary ka HYC Sengkeme uba job lang karnayor ulaya tu baka HYC ka persya ya ka jingyo sernot schedule tribe kitai barjela hadin baki yo lok yo shenrang kasi ka balong persya bat ka an jong ka KHADC tang ha ka shisngi ki pulit ka Delhi kilalek khenra hado nyo potuli ki dukan de secret ki bajude hajan jong ki school ki badon hanong ba Delhi. Kilala baki don life way tali ki jaka baki don ki nong di khutia ki badi secret biri godka bat ki way pat ki jaj duma hapo ka jing jingai ka basis pa mitar na ki school ka jing lai khenra ka dai namar ba ka don ka an bamla bande duma hapo sis pa mitar ka jing jingai na ki jaka pule arngut ki doctor jong ka way ka hospital private ha Uttar Pradesh kila syakem ban la keno baki dia yo khulung badang shukha sha ki way pat ki breu la kena bagi dia yo kelong jong ka wei kalong yeng babot niam Hindu syak wei pat kalong yeng babot niam Muslim hadin sibnai la lap biang yo kelong ban la IT no syakik me ki pa trai jong u la lap ya kane hadin bagatai kalong yeng kala lek ujor jahar syakik pulet menteri rangba ka Arunachal Pradesh Pema Khandu harangkat nong kit tien siem jong ka United States of America sha India Eric Garcetti kila play pat ba yaka The Hump World War II Museum kabadai ka museum kaba ar hakadoba Asia yaka balatay sanam nagbenta gitu gisipai ki bala kelon yap hakatma ba kaba ar ukhandu laong bakidon live hoteli ki jaka bahap ki lengsun pom ha Arunachal Pradesh hakatma ba kaba ar but ukhot yaka United States bakan lekpek yakita ki jaka ka sorkar Meghalaya kala tau ya ka working committee na bentaban pej ya ka transgender policy ha Meghalaya ya ka ni karai la shim hadin bakatanat social welfare kala wanra ya ka kai port jongka kidon riuspa arpunyungut ki transgender ha Meghalaya katkum ka census jong usnem arhajar khatway kawai na ki jingja ka bam khamju yo sngo kot kala ja ha ka jela Uttar Pradesh hagabaki arngut ki shipara ka Palavi bat ka Vaishvik ki shong ki sa lang ha ka yeng harangkat ka medyap jong ka kme jong ki ka balapot la jandap shisne menta ki pulit ki la shimti ya ka medyap ban pha le postmortem ki la pentip sya ki pulit ba ka kme kala yam ha ka pratarik uno pra arjar arfuar nakadaw ka jingban jur ka jingpang ki arngut ki para ki lai thu agi pulit ba kim ban se ban bo bet hayeng ya kamet yap ka kme namar ba kim don pisa ban thang ya ka haba ki pulit ki kli gumno ki la ban ring men sem namar ba ka jingsma kala long shaba palat ki la jubab ba ki tap khop ya kamet yap bat yalade ki shong hatunomi yeng bat ki bamru hatunomi
Kayeng bishar har Russia kala rai penrem daga baset patok shipos ni yau brio ubato ya kijing to no to war how ta ubalang hamadan. Yau ni brio latip kerteng kum u Dmitry Fedorov. Ki pulet kila kem yu haka arfulai tarik unai weng arajar arfulai na Gorky Park haka por ba udang pro ya kijing to dagi shimpreak ti jong u. Nalor bu usya set patok, usya dan kunaru, namar lakhen baka jingle jong u kadai ke jingle persyari. Ka Mexico kadai kari ke badon jingma bha na ke benta kinong thok khubor. Dang ha ka sngi hat majai, saungut kinong thok khubor kila syak siat hagi runar bat barak saungut ki don padang ke jing mensau. Kani ke jing ja kala ja ha ka por baki leit lum khubor, ha ka jaka baka don ke jing yap brio. Dang ha kateo beladep laingut kinong thok khubor kila syak rakbor nrei la pelaj no yaki kam hadin. Mark Regev unong ai buit barang ba do jong menteri rang ba do ka Israel u Benjamin Netanyahu ula pentip ba ka jing senge yasiat ha Gaza kan yai beteng baik kat ba ki Hamas kidang pelaj shipongut man kasngi yaki brio ki ba kila rakbor sya Gaza. Lah nriu sngi AA ga Israel kala sange yasiat ha Gaza namar baki Hamas kila sedang ban pelaj kendiat ngut ya kibriu kiba kila rakbor. Ki Houthi kiba sensyar hagi katto kat ni teli ki benta jong ga Yemen. Kila ya kren syai ba ka jing ya kun jong ki har Red Sea kan kut no tang lada ka Israel ka pun kut no ya ka jing hirtma ya ki Hamas ha Gaza. Ka Houthi kala keren ya kani hadin bagi nong yalam jong ka G7 kila kerpat ya ki bakin pelaj no ya ka jahad MV Galaxy Leader ka bakila kurup na Red Sea bat bakin pelaj no ru ya ki brio ki bakala rakbor. Ka Nikki Haley ka ban yakun ya ka election president house nem arajar arfsau ha United States of America kala yo jingkersyan na way u he saipan u Charles Koch u badai way na ki ba persyap ha ya Donald Trump. Charles Koch ulah sedang bantrai ting kenang baka Haley kan syak jiet panlong ka kertong jong ka Republican Party ha ke election president ka bansawan. Ka Haley ka kam yalade ba omdei tang baka la ban shimti ya ka kam nong yalam nrei kan deiru ka kertong ka bala ban penlim ya President Joe Biden. Santeli kiri kila shim ya ka benta ka bakrau ban pensange no ya ka jingya siat ha Gaza. Nrei menteri rang bado ka Israel u Benjamin Netanyahu laong bakatma kandang yai beteng bait tak haduk bagi Hamas kinda dojat. Haduk mentah ki Hamas kila pelaj nreu puwaingot nagi arspa saupun gibriu ki bakala rakbor sya Gaza kat baka Israel pan kala pelaj chispa prapungut ki nong Palestine ki basya set koidi ha Israel. Ki bahayeng hasem jong ukhna ubadang khat arsnem ubala syak rakbor nrei ubaki Hamas kila pelaj no dangsyen kila yathu baki Hamas ki penjenjar ya u da kaba papet ya ke video kaba peni bagi Hamas ki penyap ya ki nong Israel hakapor baki hiartma kensan haka nyau tarik urisau. Ki bahayeng hasem kila yathu ru baki Hamas ki leben bahaya ki brio baki la rakbor bat ki syok ya utai ukhna man la kasngi. Hadin bau Elon Musk ula lej jengok ya ke Israel ki Hamas kila khot ngopa ya u ba nwan jengok ru ya ke Gaza kabala kala depei menta na ka daw ke jinghiar ma jong ke Israel. La khot ngopa ya u Elon Musk daw nong yalam rangba jong ke Hamas u Osama Hamdan ha ka jingkren jong u syakilat patai kubor. Kito gilong gimat kublai.